ngai ku blai ye je phi we pu we ha ka kerteng ka bathiang tam u Jesu Christ bulong nong pen em jongi ka khtian jong blai ka bang kwa ban wan ra ha ka ne ka por kalong na ki kam ki apostle kalenong ka balai ka dekhot ka bakhat khandai namar kata tu kala ka bomot tu wan phai khmat ru ban yo pandam no e ki pop jong phi pat kumta kin yo wan ki ayom shong pangat na khmat utrai kini ki kentien la kerenda apostol Petrus hapdeng upat ba Jerusalem hadien ka kamba bala penkhia yo briu ubadeko ha kherdop jong ka tempel ki babon ki briu ki la sngolengo bar ki sngo phalai ka ne ka kamba bala le u Petrus la shem ka kabu ban pen phai ya ki jingmot jong ki babon sha u Jesu u phla ya u Jesu ya u ba ki la sa nar phna bat kai ka bangyo i hang ne ka long ba sim la pen ram ye ki henry u khot ye ki ni ki briu sha ka jingkla ka bamot ban phai na ki pop jong ki bat ban ngai ru hau Jesu ka jingkla ka bamot kam dei tang ka jing sngo si ka jongi ye ki pop henry ka dei ka jing pilot na kita ki pop bat ban phai khamat show play kadai ka jing pen kalai ka do not ya ka jing mot bat ya ka jing em u Petrus u pen kan mau hang ne baladangi kala ngidon kata ka jing kala bomot basisha kadon ka eira ka ka bapala ka banja kata ya ki pop jongi baro on pendam no ya ki pop baro la sait no om da ka jing le jongi henry da ka jing pendap ka jongu Jesu ban ba no ita ki pop ki jongi baro halor jong ding pana wal nong roi samu ong sam sis pa lai ka khat khat ar kat ba ka mi ngi ka jingai na ka sep ngi kata ula pen jingai na ngi ya ki jing palat jongi kai ka bobot nang ta u Petrus u ong kinwan ki ayom shong pengat kinwan ki ayom shong pengat na khmat utrai habangi kala ka bamut bat habangi phai show play ngimat ka jing pen thamai ka bakan jaman siam ki jingkit bakhya jong ka pop laweng no ki kenjri balate bala khom baro ki dukut no ki jing pen ram jong ka pop ki ja no hang tau briu sedang ban mat ka jing suk ka jing kemen ka batang u blei wala ban ai ya kane u briu umat tang sisien henry bonsien man ba u briu u yaj aga jing kala ka bamot para ka jing ngai yo Jesu bon ki briu ki ket ka jing khya jong ka pop baki la le ki perkhat ba om don shu ka jing map ye ki lane om la shu ban map ye ki pop baki la le don ki ba pendap no e kata ka jing thali ka do nut da ka jing da ki jing sngo bha perthe da ki jing ko abrai jong ka pop henry habaki ngam hangta kim sim na siap me ka jing hon kim sim na siap me ka jing suk kani galong ka jing shisha banga kwa ban ong ba om don ka nu ka pop ka ba khrao kat no ka ba blei la ban map om don ka do not balamong ba blei la ban sop span habang iwan sha u da kata ka jing kala ba mot ba shisha om tang ba map engi henry upen thamai bat walam ya kata ka ayom shong pengat leng ba ka jing dor rengkat ka jong u Jesu kamut ubriu umat ya ka jing suk umat ya ka jing kemen umat ya ka jing tengen na ka jing yem lada ka pop kalaban ye phi ka jing sngoram kalawan lap ye phi kani ka dei ka sngi ka ba phin phai sha ublei bat ban bu ka jing shania ha u ka jing pen kaladur ka ba shisha ka ja de habangi kala ka ba mut bat habangi padiang ni ka jing ai ei belai ka jing kentu ka ne ka klip mat kalong sha bau Jesu pen thamai ki do not jong phi ba un side ru ye kita ki pop ka jong phi bat ba un pendap ye phi ta ka jing suk ublei ker khu ye ne ka tien ka jong ublei tongan duai ha ka ne ka klip mat
kupa jong yu ba peneng ngawan banda makmat jong me kani ka khlip mat jong kani ka por ngadwai king ko try nakabenta iwe pewe ki ba sha skor kani ka ktien ka jong me ki ba pelat kerpang kani ka por jong ki ban sngap kani ka kubor ka balengkot ngadwai try ai baka ayom syong pengat kanwan lap ka jing em jongki balada ki don ki pop try on pendam no ki pop jongki lada ki don hapdeng kanu ka jing ka baki ya kendo try ai ken mat ka jing sup ka jome ai baken mat ka jing kemen ka jome ai king ko try baken mat ya kata ka jing hun ka men siam ai ru king ko try baken kala ka bomot kin pai khamat chame perkumta try ji isu ba godor baken yo mat ya me haga jing em ka jongki haga kerteng ka jong Yesus Kristus adwai bat ngapa ni kini paro amen.